I love you so deeply. My feelings are such. You are my addiction, the one I love to touch. Tum ho me le pik perlo besai kerja dengan nakapor sakapor bat bayai pe yagi video jonga hakan ka channel jonga mo. Tementa hakan video ngan wanra ya pi ya ka jing batai sapang ka Casio kabala ban snatrak manually hang nehi klem dan kam ya ki computer dan ki kino kitiar mo basusna manually pe hang ne. Te balai banga batai ya kene namar bakidon ki perlo ki bakali ka keyboard ayu pisna te karno ka poidor te nadong sadong ngan batai ya pi hakane ka video hak bayre bakane ka Casio kene kadai company Casio bat ka model kadai ka CTX 9000 in mo dengan batai pi ki function ka baka tray ka bala ban tray kane ka Casio te hakapas dang ngan batai ya pi yakine ki benta ba shadien hangne ki kine ki jaka ba phila ban pentre kam da kine ki jong kane ka Casio te peit menta kaban kong hangne ba pin transfer ya ki dia ki track jong pi haga device jong pi mo la ban long how pen drive how USB ne ha OTG kum ta ter mo te nang tapat hangne ngidon line out left right kane ka dai ban block haki sandbox ki bahe mo bahe ban hak por philong program mi mo kum ki concert lane hagi yeng mane hagi no ki kamba long pat ba brio po stage mo phila hang ne block nang ne te hang ne pan ban connect sa ka phone chubu man tai phila record ya ka track nang ne te ban record ya ka track ban transfer ya ka track na ka ne sa ka phone phia ban from nang ne ba tho phone te mic in hang ne pa de mic in phila ban block yo mic piece jong phi bat ruai pelong speaker da kaneka soundbox jong kaneka keyboard hi te hang ne mic volume bat penret yo tu mic piece jong phi nang ta audio in pade phila ban temte bro temte phila ban plug da mobile jong phi hang ne tem na mobile kan sawa hang ne kan lokum ka woofer mo na ka output jong ne ka climb ba jong ne ka keyboard te une pade pedal mo de sustain pedal udon tu ba sukerdam kejat te une ban plug yo ta hang ne pade ban plug light mo te kini benta ba shadien ngala ada dengan batai phi mentah ka ka bakala ban le kaneka keyboard wal ade ka batat beleng ong ka batat namar ba ban compare bat ki brand mo kum ka kok Kronos kitu ba ki ong mo nang ta ki Yamaha ki Roland kitu ki barem te larangi thit ya kitu ki brand baka function jong ki kala ban le kum bale kan ne kamot kitu ki poise ki sanphone ripo hajar sajrong te kat bakane pade hakpor bangathit kare ar punyo hajar steng te henre ki kam bakale kane pade kayareng kat bar kitu ki ba sanphone ripo hajar ki kador jong ka keyboard te nak ta kadaw banga ong kane ka khamtat ban kitu ki brand bat ka kom tre kam jong ka kala ban le shibon ki kam kane kala ban record 16 multi recording track kane phila ban record hatu 100 likin music kabamot phila record ka drum one sa guitar one ka bass one ka backing one ki instrument ter hatu 100 tali kala ban pediang kane tanang ta kidon ki styles preset style hang ne ki bala ban sna jing roi daki preset style hang nero lane phila ban sna track manually da ka ba pisna hi hang ne na dong sadong ki drum ki bass ki na dong sadong tere phikwa ban le da ka preset nang nero kila kidon dengan sebatai sibet kumno ba ki function ba kala ban le kane hangno ki tune hangno ki rhythm hangno ki styles mo ki tempo ki transpose nang ta kini modulation ro kane la don pitch bend ro kala don ka download kane te kane la ra phikwa ban sna jingroi lengba da ka preset style hangne phila ban chule ngan ai nuksai phi menta jingroi khasi ka wai mangan su ai nuksa menta chubu ka preset style phile to chule chutem kum tam ta ngin ya tam ta
preset style ke data. Cuba untangin senang jirai. Jingroi Hindi. Lepas tu jingroi Hindi tu, kita ki option hang ni ke preset style mo, ngin ai kem tum ta cuba mta ta. Ngan roi kan jingroi jong ahi ke bang lak dap sna, lak dap release kan tengin ya tam. Subah ki pehli soch, raat ki aakhri yaad ho tum, manzil ho tum mere sanam. Subah ki cause you know I love you much. I'm wrapped in your arms, in your embrace. I love you so deeply. My feelings are such. You are my addiction, the one I love to touch. Tum ho mere. Kum tamo. Kani kala ban le kum to. Te lada kini ki preset style jong pi kim dap show ya piro pila ban thit ya ki tu ki pack me expansion pack ba ki ong ya ki tu ngila ban thit na ki website ki don mola ne free expansion pack ro ka don ngi download ki tu ngi install ha kane sibu ngi kwa ka style Indian style ro ngila ban thit la ne install free ha kane download sa install ha kane ka keyboard la ne ngi kwa ki western style ro ngila ban download sa install lah kene ki style ki babun ba hane kum ki drum mo ki drum ngat ni pi ki style te ngas ni sbet ki style hang to te kini ki function ba style pra ban sna ki jingroi da ki kat ba pimon te la da pi kwa ban sna hi dala de ya ki style ya kata pila ban le da ka ba le iwai pa iwai music nang ne ka drum ka bass percussion break intro interlude na dong sidong pila ban le ha kene keyboard te na kata ka daw ngasu kumbakane ka keyboard kla de ka piang bha na ka banta ki home studio la ne pin sule hayeng snahi record ka phone record jingroi upload ho YouTube free mo te ngan pani pi ki function hang ne ngas pani pi ka screen tingin sai pe ngas pani pi ma ya kene ka screen ngan pani pi manta te pe hang ne ngan sedang na do nang ne mo nang ne te hang ne ki don ar banta ne ka tone mo tone ni don ar banta lar pi ia kamot kalong kom ne menta don how a to dan ngi ai hobby ngi knot yo ne i piano one to ngi ia ha ka organ ka wan kum to ngi ai b ngi wan da accordion kaju kene ka rhythm part ro rhythm section rhythm section kini ke style section pa mentangi ai hau ngin ai style tang bantu ya ngin ai pop style tu ngin ai b menta b section ngin ai dance type pa hanya une unops ne pelun right ban select ki tone ya ki drum ki ena dong le nang tu ne ki dance style per kene ka tone bat ka rhythm section kilong kum to te une de volume penret une de power off power on te hang ne pade ngiron accompaniment kamot kum ne cubo menta larangi off yone accompaniment ngidak
ngida ai ki style pai kawan tanga drum sudah dari on you need press on one ka bass accompaniment natong sudah ki sudah pa ento kalong kum ta te une de intro ko mo subu mentang han tem ko style ne intro ngi knyot nang ne te kawan ke intro kini ki variation mo fill in ya fill in filler ka break mo okay pair ya ki style mo ya ki style ki pair tenang tapan nyiwan hang ne pik ngidon hang ne ya kini ki une u registration ka bamot manta pi select ya ki tone jong pi ha kine da pila select ya ki tone pi register ha kine da ka por ko bitam pim dan kam su ban wa hang no ka tone subung ko install ka bisli nga install hang ne nga select bisli nang ne nga install hang ne subung nga install your string select string nang ne one install kamu dah kapor ba pitam cubu tangan tem hajing kerki ngan lem terpai register ya kitun nang ne no string mo dengan I bang aja copy tu ta minta por bangatem ta ta cubu ngatem ta na ko change ko ka tun ke jong ngim dan kam su ban select na to so te mentapan kini ki pentapat mo ngidon hang ni tune rhythm song bang recording kini pat kiya yak por bengi record bengi snai ki track ki ke song bang kini gi readymade song ki bela snara company baik ngitam itu song bang kini pada hadim kejeka record jong pi kedai kene tu multi record track 1 pin record ya track jong pi gitu start stop record denang ne te part hakapor pi edit ya ki tune jong pi ya ki music jong pi nda ada record kedai nang ne ban delete ya ki baba klaro kedai nang ne select press record enter press enter nang ta press yes te kala delete te kum ta ter kini kita benta porba pi recording te hang ne pada ngidon ki metronom tempo kene ban pensuki kene pen step tap tempo gijat tempo kejat tempo bukum no te hang ne pat ngidon touch on off hang ne ngidon port amento hang ne ngidon auto harmony dan split dan upper layer octave transpose tu te hang ne pada ngidon unai modulation mo modulation kamot ba kapun vibrate ya kasur mo pun vibrate sur sebut menta ta gitar em kata lead em ni kuat pen vibrate ya kata ngile ni knyot yo ne kisngau ta kala ceng te une pitch band pade ude ban le kum to kumbale style por batam gitar pe ni pen ki une senang kum to kini kita rekam kata rekam tenang tal kitu ki bakwa aya ka ki sound effect ro la download hang ne pe kum sound effect ngidon hang ne tu press B ai hang ne SFX ngila download kwa sound jong no ta claro don tuj ro don yam sim ro don CR ro don so ro don
hati, belang, mare kulai, kisem, utari ueta, tip sure ueta, tabayai, yam kulung, reki, yabok, baik, start kali, klim kesuit, start kali, baik, start kali ru, baik. Yuk break kali, horn kali, hap kayak epek, timer, pasiau, ta ambulans, pleasing khang, bertahap, set sulai, ambulans, phone, download. Te ngatrai kan kalau abiang maha. Te kublai sibon ngatrai kat tu pila sngotho bat pila shai manta ya kane ka keyboard. Te na khamtam yek tu giba sai kli nga kat no ka dor jong keyboard. Te ka dor jong keyboard ko manglai thu mene hakpor ba sim manga hakpor lockdown kane kadai ar phonyo hajar sanspa. Te ya manta ngam tip saya check online, saya check Amazon rukadan lani pila ban let kli sapo shillong la banyo kane mo te kublai sibon ngin sai kendo pat hakawai ka video